Kumsi benta benele ban penitnad ke Shnong Gathau bakin kup ekadur ke Basongkya. Ka Deputy Commissioner jangka District East Khasi Hills ikong RM Kurbah ila Plie Paidbah ke Jingpynitynnad ke Shnong Umpling. Ha ka ngipalay jangka tayo. Ha ka program ban Plie ya ke Jingpynitynnad ke Shnong Umpling dan lang EDC ba Peter di Pasa ba S Warjri ubelong Additional Deputy Commissioner urang ba Shnong Umpling ba SF pengrup kinong ilam Shnong ba kinong Shnong. Ya kene ke project ban penitnad ke Shnong latte lingba ke jingba tengka jangka locality beautification enhancement project ke bertemu ban penitnad bat pen babri bagi jaka bagi Shnong ke beran keleng jangka jela megalaya. Pada kene ke project labha sepolak tengka hapo kawat ke balai jangka jingko. Habakran ke jingelang ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills ikong RM Kurbah. Ilero ke jingshim kya jong orang ba Shnong ba kinong alam Shnong ban penia cekamat ke project hakaba kajing airong kalong ru kebaya habat ka lariti kebaya rengkat ru bagane kejuk ke bementa. Urang ba Shnong ke Umpling uba SF pengrup ulepen pau kajing sengongo ek office terekam jangka Deputy Commissioner lo kajing jing kersan de kepisa ya ke Shnong mana kepor ban le ki kam ban kentiu ya kabha kamiat jangka Shnong kathau hi baro kawe. Yo jing hikai na kiru namar ba ngi kwa ki breu jing ban grow ban learn ban accept ban adapt tingi dan kam gini baro ki aka hakajing em gajongi bangi dan kam ban grow te ngai ku place si sen pat ika Shnong Umpling ke balala ban pendep ikani ka kam hakapor babiang ka jing kentu na kalian jongi ka long kumbala ong hiba pita ngoi pi ngahap repeat ka jing ong jongi bai ong bangi hap sustain ya ka ni hap pet ba kini ki kam ba pila le ki long ki bane bat ki ba khot ki ban kumangi wan menta kas ngi hang ne ngi internet ngi shong lang ne ngi shim mi kata ka jing bakli la da de na neng Shnong neng na dong ang tina po main road na inay ru imde ban ong ka to ka de kam jong ki ba kli Shnong mo ni de ban shim hi baka de ka Shnong Umpling habayo ikan ko no gidon ki nong benjot na nong penjabo ni de ban shim mi kata ka halade baka ni de ka Shnong ka jong ni kawai ro bang internet kat bang ngadang page fi kini ki presentation kalong bang pidan map man lay dong pidan map. It's very important kata ro namar ba direction ni lost in direction bon ngi direction no ka Shnong kam tam ka Shnong jong pikala he ni long wada mener ni la hab phone namar ngi tip sedition no kaliang namar ka he ka Shnong jong pi ndri hang ni pade ngi lap bagi yo bagi dan sense of direction pia dan ke sense of direction haman laki dong te ka to ka wan ra ikajing sngan ye ki bri bawan ningkong ha Shnong jong pi